Te perlok hakan iga video nga pedi fi ka jingle ikendu jonga ya iba anapang ibolong way nongrep barep iki sensar barep iki saterpat barep iki tempel te hakaju kapor long youtuber mah belak kampau he te ngadan pok klau namar bau bat napang das ngiu dan sha jakarep sensar pok klau te hakan iga video i perlok ya ka sinong jeng iba napang thi rum kadan kamar football em tu thì cầm đợt ngay thân năng nè thì cái sinong cái long cái internet mah cái sinong sok mi thì perlok ko mangalang fi na du mene ba cái jingwan jonga seni cái long ban wan ya kendu ya iba napang iba long way na pedeng ki nongrep ya ki sensar thì hakani kapor ngadan bad i hakani ka jaka hakapo jong ka brijong i ini dan hakman jonga mentama thì kublai ba napang ya ka por ka jong phi ba phi la palai khnang ban yo ban kren bat nga hakani ka por sapang ni ka rukom rep sensar bat ki jing mentoy ba phi yo no sensar te kublai sibun ni piru ba moment channel te ngai ka jing kublai phi ba phi la ban wan ya kren rangkat bat ngi ginong rep mah hakaliang ga ngila ban ya thu ban penpau pat ba ya ka jing ka jongi hakaliang ga rukom rep ikini ki sensar ti ba napang don gi katu kan itali ki jing kli mo ngan kli phi ti ningkong ngako ban kli phi ban rep yo sensar phi le hakanu ka rukom te ningkong nadu basdang hi ngiju penku jaki klau om tu ngiju pom ki ding ki se ngi serti mo ngila banong kentin ka bakam suk ngiju pom ki ding ki se ngi penku jaki klau ki betam tu ki beri ngi penlong beri kam tu ndak ada penku ngi sa ai da gading kam tu ngi thang da gading khnang ba kan khoi lut gitu gi bangi la da pom gi ding gi se ki nyut ki nya gi bangi la da bu hapo ki sa khoi ngi sa thang da gading te gi don ru gi bangi suthung gi gi sensar ki don gi bagi syumi hiru tang ba ka kham bes pat ka kham bha pat da ka bangi suthung namar gi bangi suthung gi kham khlain bha gi sensar ki gi basyumi hiru ndala kham bun snem te gi kham bha gi kham bes su su ba gi kham biang hi tang ba ngan ong phi perlok perjor ka kham biang hi ka bangi suthung bat kambun sin hingi sutung mangi ginong rep yagi sensar ha kapor yu hau benai yu phi sedang ban rep yagi sensar te ngiju penku ya ga beri kamtu ya ga klau ngiju pom gi ding gi se haki benai talang kamtu gi benai balak kamerang benai khat ar kamtu ten da kila yap pak gitu gi ding sa ai de gading adin dala ai ding sa thung kamtu gi benai slap kamtu balai basau basan kamtu gi thung gi sensar dala kham slap da kham ga kandel ga siap mah ti katnu benai katnu snem ka simpor ya ki sensar bakin he hadu ba pindayo ban kai kum ba pi kai mentamo yang ni uso jong sensar te ban yo sensar te gam da slam hi tang si snem ru kala long hi gitu lagi ba thung hi le tang si snem gitu gi ba mi hi ru tang si snem eng la yo ban kai tang ba kim dabun kai la da dang is dang su sedang ban serti kam tu ban penlong beri nên là kham slam te la he tan rai na là heo tân rai te ka kham mi kham bun đây tôi bedang sedang te ki kham yo khan diat hi ti shu ngan kli biang mo hadin ba phi la dep thong yo sensar kum to dan kam ne man pen khu ya ka tu ka bri ka ba ya ka tu ka jaka ka ba phi thong ya ki sensar ngi den kam mi ban pen khuj ma la ka snem hi ti man ta kum ya kini ki ba phi la dep khai man ta phin le kum no yang ini ni siu e be kum ni han la de pa ka pot ikini ban pen khuj te in sapom lot ikini ki ba bala ka dia kum ni in sabu petang gitu ki ba dang sailung kum tu kum ta ma phi le itu ba dang sailung kin sami ki so kum gini kan kin sami kum gini ki sensar ki fu kum ni ti ba na phang tu mo phi thum yo tu sensar ba uso sensar ba phi la dep phut man ne ti phin le kum no ya ki tu pat te gini ki ba da kek kum ni tu la da phut kum ni tingi pen bet kum tu malum mala in sa te song in sa lek pen bet ba hayeng khanang mangin yo that phi that pa khiang shwa oi perkiang shwa hadin ka ta phi sadi ma ti rumra in baro ada lut lagi beri baro phi di hasnong hine phi di sha po yo sora ina ya ngi seddi be hari jaka ki balak laj surok tu ki se wan tit ki mahajon ka yu ka biang kador kador te mentau snem nadu men ar snem hi kala sedang hiar bah kador jing ni ki sensar kala tat sebab palat
ti kamut habau sensar utat ti kamut mentau senem kat nui kapoi kador mentau snem te sini kapoi untuk saupel sopo tingka sikilo sikilo ti sopo tingka sikilo pi onong ne kumno ne kabun ka jing onong ne ka don ka jing du nong ne kajing yo nong te kalong tang khandiat hi jing du nong te namar bang ya tre hi kum ni ngi nong hi malu mala na ngi ai nong beriu kum tu te ngi khot bela te kasem jing phi bangin yo nong pi mi onong namar ba ka bun kam ha wan khu ji gini ban tre ban kata gini du pas dang hi kum ong ya phi tu banai ba san ban riu ban nyau la pan khu beri tu la pan khu te men ta pertelang saban put saban that mo ka simpor mo saban that seban penbek biang asai per tekit kumtu nomor ba sinong jingi kam pala surok ngiap ban tekit kumtu ngiap ban kit man kit bet sibun kumtu sakabai nong kit yiki beriu ru ila di tingi namla ban ya kit mah nomor ba kala bun ting ngiap khot hi ti dade baslap ha tu kapor wa pithat pat u long ne ban sya slap uni u sensar mlong hi ban pensya slap ti nomor kin sa saw lut ti khendiat mo ha kapor ba phiput yo sensar hab le wut ne phi pendep suki kam le na te ngiap ya be ya kapor ma ban phut igini sensar nomor da la kham ya kapor ka banai kumtu kin sa phu no ini sensar kinsa bahasyu karong kam ni ladaki lada la phu kabut ka quality kala kham duna ma oi ti dor kala kham tat syu dol batat le kam ni te ba ka nang tat syu kador kala nang tat kabut ki nong thiet ki jiet mo ki pai atat ka quality oi kam ta mo ki ale sani sa ki than jing phi oi ti ba na phang nga so thu ba ka jingrap yo sansar ka long ka jing man toy mo ya phi ki nong rap yo ban di phi yo pisa phi yo ban thiet jing dan kam jing phi mo ti nalor kata sa ka ipade ka jing man toy mo ka ba phi yo na kini na ka ni ka jingrap yo sansar kabaning kong ka jing man toy te ka long kum ta hi kum ba kila yarap jibab ma phi bat sakawai ru yau niu sansar mo ngila ban khot ru len nai yau ni ngi sit ai dawai ya ka khamat ki jingi la dangi pang la dangi hap ki tingit ki ai gam tu ki ngam hapo ki khamat jingi pada phi sniu khamat hoi ni ngi thut ka khamat tu ngi rung ki tingit ki ai nai hoi la khamat jingi hoi ki saw ki khamat ngi pang khamat kum tu ki mi nyang mat ki ai ngila ban ai dau niu sansar phi sudung na khamat dau ni na kum na em ngi yau ni ngi sit khet yau ni utu badang lung utu bangi yo i bau dang i kum tu badang i mi ha kum tu badang lung ni set kedia yo ni pe mah kum gini tang bau ni te ulah lengkot pelat udang red pelat dai ngi set kharwai kum tu ndala mi ka ngi penlang ha ki ai mah ki samaj ni ki bul jungi jing pediang mah ngi pediang tu te ngi sa ngila man kharwai direct ro sia beri te ngila kharwai direct ro khamat jungi kamun nau tu ba phibat menta kami ka bal ka ka ba mi nang tu ka ka long dawai na menta ki khmat sisa ka long kum ta ma ti phi ki nong rep te phi long ki bre ki bastat mo kamun phim dan kam ban doktor dan kam pi sumar hi ma ba malum mala te ngi le hi be ba ma ba kham le doktor ba kham te hab le doktor hi ti nalo kata pa de hoi ngas tu ba kala don ke jing mentoy mo arteli ke jing mentoy dang don shu ne am ka jing mentoy ka ba fio na kaniga na kini ki sensar yang gi beriu ka long ke jing mentoy ki mara ru ka don ke jing mentoy ti piong ba kini ki sensar ki long ke jing mentoy ya ki mara ru ti hakanu ko kom ma te ya ki mara ki don gitu gi bangi ong ki dekhan ki balong gi khanai ki ba isyong masa apo khandeu ki ti thliu ki khandeu kom tu te ki set bam na du na thina tanrai kom tu ki ti thliu kom tu ki set bam ki tanrai mat yo niu met ru ki set bam kom tu ki set tan sia ki thliu ki jengki ki bala ki sina karpang sepo tu ti thliu ki di tan yo ni ru ki set bam ni bieng ru gambut kita ki dekhan ki syong apo khandeu apo tanrai jong niu sensar ma ki he na ki barit na ki dekhan ki syong ki dekhan ki don ki barit ki don ki don bun jai mo ki dekhan ti sani kibun ma ki dekhan sini kibun ma ti ba na phang phiong ba yakini ki sensar ki bam ki khan ma kamot kini ki sensar ki long sisa ka jing mentoy ma ya phiu nong rep ba de ki marat khlau ma ti so tanat sibun ya kata mo ka jing ai jing tip jong phi
Te ba na phang ka don gawe ka video ka ba phi pala jha ka tu singi ngai I ba kat ba phi dang ring video dei u heru ngap. Te kamot kini ki sensa ki ai jing men toy ne am ya u ngap. Kadon ke jiman toy ki ngap ru ki ra ki ni ki phu nang ni. Ki rai kini ki phu ki le kum ne ki bam. Tu tharai ki le sna ki tu ka reu ngap tharai. Ki sna ro ngap mo trai. Tharai. Ti ni sensa ru long si sha wei mo. Oi. Ba best mo ngala manong. Ti aji men toy ya ud khan aji men toy ya ngap. Aji men toy ya phi ki nong rep ru. Ya ki sim ru. Ya ki sim ru ki aji men toy kena ka ru kom. Ki sna skum. Oi. Oh kisna skum ban kapeleng tu mah ban iyo ban oh kisna skum kum tu ban iyo mah ban yo syong kisim Oi. tinggal lesi ki kapeleng tu tu po Ha. po skum ti ban apangan keli sekali ka we mo ka jingkeli ka bakadu kumunong rap ka ka jing ki ba kumunong rap ka ka jing ki ba phi kandu mah nakapor sakapor haba phi rap ki sensar kum ne Te ka jing hi kumngi ginong rap mah kalong hi nakadaw jong kador hi ka jing red palat jong kador. Te ka kit ka ba ro kalong ka wei hi ka jing yang hi. Namar ba ngi sini sia sinong jingi kam palat surok ka jing ka wei hi ka taru. Ibun jenjar ba ka kit mah ka jenjar ba ka kit. Kamtam seni le bakalong jaka ka belong op kum tu mah. Hoi. Ti ka de sya fi jenjar te wala katarom ban si mo habai ban ya tre mah ya ka kam ka ba aja mah Ya trai bet namar ka ba aja baro ngihap ya sania teli hi ho gini hi. Hagi marep hi. Lagi long skum nom nuru. Tingi Superman hi ba kan rador ba mentau snem. te don bok kai ba napang ba man taw snem ka dor sensar kan kio mah Oi. nang ba phi nang rep kan wan ra sibun ka jiman toy Ni kermen pelat ya kata hi. te ba napang ha ka tu ka buai ka video ko ba people la ya tu singi ngai ba phi ong ba hapong sapti ba jurong keti mah namar ba ki sensar ki od dei Oi. te philawan pen I menta ha kan ukur kom kita ki sensar ki od Te mentau serai pin namla bani ikan yang kidak namar ba labit kendel lagi keti hi am. Te kan ni kadak awai gudang syawat mentan. Katung tu pi tu hi. Baik kini keti baro kila aja ing ba namar ba kiwet kita ki ba tho yong tu nagi sensar ni bit kendel rom tu. Iya mak sat lu keti ru. ti lamong lut mah ti ki od ha kan ukur kom ki od pen I ki gi benta jong sensar ki buat mah Te ki baot gede gini ki selah. Kini ki selah hi gini. Te sau niu sop jong ni ru. Ni mah pe ni. Ini ru hi. Ini ru ki sit od ha. kitu ki Da od leu ni am teng poi sidu jan si ing ru. wor klan mah kinep mah gitu mah Kinap kikot ha gitu. Ha. kikot ya kitu ki benta jong sensar kikot ki gitu Kini tin senong jingi ki kot di kop. kikop Oh ba tin I kasih terai ki ong ki sop jong ni terai. yot ki ba im lagi bayam nah Baro ki ba im bayap ru ki ju. Ba im ru ki- satar tu bayap. bayam Ah. oh ti ni ki selapat ki orang nang na pedang nang na Ya gini selah nang ni nasaj. Nang ni pin keta em kalom ka belit nang ni. oh ilong ngoblet Belit mah har nang ni. oh sisa deh ilong Gum ngoblet ngoblet. oh Đâu Thì- tôi lưu bà long tôi lưu khăm em tôi khắp khép tôi Ờ. long ham tôi ah ai Thì tôi khi- khắc này cái gì như xong khi- bà phong nó vậy ha ka jaka ba shit ki long no kini ki od na ki mon na jaga wasit di od ha jaka ba kreat ki od jaga wakret lagi khom od siu siu ka jing siam jong kan ah ki od siu siu nomor bang wan tre namar ba ngai mene mo ngai ba ha ka jaka ba mene ba si seneng mo ba ngai lenti ngai hejak ba de singi bas jo ngi ba ki kedor te ki sla ki kedor ki sla ti yo kim ot king kum gitu ba kedor ki sla ki od baik ki ot ba gitu ro gamul kan ka kam ka ba fitre ka long ka kam ka balong reski ma long rezeki haban IT lah ka jong snap ma tao nghi lạ melen phi la mlile la mlin ta poi hayeng la sum asai la asam ba ka jam hi la jam hi la ka jam ma kam to ti si bam jar ka ida samai na kam na ba me dak ti ba mai da tim tu hi la jenjar ma la nama la mong na ma jar ka nyesat ta mlile te dan bak ba ka kam ka ne baik fin iu ma kan ka do jo sensar kan kiudar right ti ba na phang a thrai la biang kum ne mo ngin ya penkut no ya kan ka jingkeli ti kublai sibun ba na phang ya ka jingplai por jong phi mo khanang ban yo ban ekran ban nga ti kumju ro ya kini ki perlok ki bapai ya kini ki video nga ai kublai mo ya phi ba phila pai sitom phila upload por ban pai ki video bat nga bu ka jingkarpat ba pin sobha ban share
ya kan ni ka video khenang baki palok jong phi ki bahing basem jong phi du kin yo i ya kan ni ka video ti kumjuru lada dan na preng jong phi ki bom 4 ju subscribe ya kan ni ka channel ka jonga ka moments of life ti palok nga karpat ba phin sobha ban subscribe ti tangkum ni hingin saya kendu biang ha ka wai pat ka video khublai sibun